Kanere Dudashan Meghalaya, but Nipriang so by Pibaro, Chakatukubam Takajanmit, Shavan Paish Kikubor Kibabnia in a pitch wake map Kongsan. Pintip ka sarkar jilla bakam shimla yo khubor bandan ka jingwan rungtu shakka jilla ki pulit bat ki shipai BSF kina perkhing hakaleng ki jaka hakajilla. Pinpao jingbam sohun ka sang Voice of the People's Party halor ka jingle jong ka Giantia Hills Autonomous District Council ban penlong pang shisni yak ador bar liur hakajaka laisni. Betha ka sarkar jilla ya ka tanat ka kwat ka kya ban ai da ka jingtho shaka kunhun ki menteri halor ka rukam perekam jongki ban ya kun persha ya ka jinglang kiu jong ka jingpang HIV. But pinni ka hima sora ya ki pindon ban perking na ka benta ki nong jongok kai ban ya da ya ka maryang lakhang ban shet jingshet hamadan bat ban red jabo hasilin ter surak na mau kedok sora. Ki khubor ki babnya usambot menteri rangba ka jilla ba khmi ya katanat ki kampo yeng uba presun tensong ulo ong ba uklem layo kanu ka khubor ba kandon ka jingwan rungtu jong ki brio ki banabar sha ka jilla Meghalaya habaya kren bat kilat pathai khubor uba tensong ulo ong ba nakalyang ka sarkar kan ai jingtip la dalap badon ne kinu ki kaipot halor ka jingwan rungtu ulo ong ba ki pulit ka jilla ba ki sipai BSF ki lalong ki bahusyar bat yai beteng ban khmi bnya ya ka jinglong jingman. We have already requested that, and then let us see. And once we get the indication from their side, then we will accordingly fix the date. In fact, be it the BSF, be it the custom, be it our police from the state, we are on the job, and then we are already instructed all the concerned forces to be more vigilant and to be more proactive to detect those illegal immigration if it happens in any parts of our state. Kasang Voice of the People's Party kalapan pau ya ka jingbam sohun halor ka jingle jong ka Giantia Hills Autonomous District Council ban penlong tang shisngi ya ka dorbar liur ha ka jaka ban penlong laisngi UMDC ka BPP uba ji susngi ula ong bakani ka jingle ka khanglat ya kinong mi khmat ban ya tai halor ki mat bakta ya ki pajba kaseng kalayang persya ru ya deputy chairman uba siang shai halor ka jingbam la jong u ban jubab ya ki jingkeli bakongsan jong kalyang persya. Haga apa we tarik umi ajar kosan. Kini kecil orang ni to dengan proof ko sakhi yo atau kontrak da kular ue le pau khande krur ya konsul nadu umi ajar pawi tarik ajar kosan. Kemudian haduk ni temu depo ko cakap apa nak tahu. Haduk ni kesniwan yo nam yo kata pesa lam tip kat wan yo gila tip but kawan yo gila mtip bat kawan sugi sebetulnya boleh kau mengatakan sugi arabanai bat kawan ku berangsa le mtip da ka jingkiu arsha jong ka jingdon ki bayo ya ka jingpang HIV man la usnam bat ka jingbam biang ki la jing sumar ka jilla kala batha ya ka tanat ka koit ka kya ban ai da ka jingtho shaki kan hon ki menteri halor kumno ban trekam ban job ya ka ni ka thong ya ka ni ka rai la shim ha ka jingelang balayalam da usambut menteri rangba ka jilla uba preston tensong ka menteri bakmi ya ka tanat ka koit ka kya ka Dr. Amprin Lingdo kala ong ba ka jilla kan sa shim da ki weiru ki lat ki lenti ban khanglat ya ka ka jingpang lada idon kam. Obviously is related and linked directly to the increasing numbers of HIV/AIDS in the district. We will be going from one district to another. We've just completed the East KHASI Hills meeting today, and we will likely be having the West Garo Hills meeting in the leadership of Honorable Speaker himself. I had spoken to him. He was in agreement.
Usembut Menteri Rangba Kejelang ubak Preston Tinsong ula pentip baka jing penlong yaki eksamen na kabenta ka jing thepkam haki kerdan baper haka jela kalakut bat menta kidang penkre ya ka result. Ula pentip baki don kumbalai pun riu hajar hadu lai punyo hajar ngut ki belawan banyakun ya ka eksamen. Ula ongru ba uyo ya ka jing ujor halor ka jing don jong ka jing le bamhok bat ula betha ya ka DGP bantokit halor ka ni kabenta. The recruitment process for the written exam is completed, and now we are in the compiling stage. So hopefully very soon we'll be able to declare the result. But it is not less than 37,000. Not less than 37,000. Kasorka jela kakmi lenti baya ke jingking bathamai belasna sharum kadam umyam an sala ban pleno tat hadu kabakut jong menta usnem ha kaba an ailat yaki kali he banya lingba shanong ba shlong umentri katanat ki kamboding u80 mandal uloong balabu yaki CCTV bat yaki nong apahara habaro arpsau kenta ban khanglat yaki kali he banya lingba ka jingking dam kabadang syudap maramat ha usnem balala uloong balayo khubor bakidon kattu kat ni li ki kali ki bla persang ban penduk ya ki kherdop ka bakhanglat ban ya ki kali he. First thing that we are having 24/7 security personnel posted at the dam site, so they are taking care of it. Moreover, we have put permanent gate so that nobody can raise and come. That is second thing. TVs have also been installed at site. Daki spa ngot kinong de madan hakandai lat lala ban penkenria syaka muda parking lot hadien ka jingpen kre ka ba arsnem lenter umentri bakmi ya katanat social welfare uba pol lingdo uloong bakani ka sinjam kanlong ka jingsa kan mau naki khatsau spa ngot kinong de madan lashim batang kumba sau spa hinyo ngot ki dei ki badei hok banyo bat kani banyo yakini lai spa khatwei ngut kila dep ban ay ka sernot certificates of vending bat ula ongru paka sarkar kan ay jingerap 10,000 tingka halor kan ni ka jingpen kenria bat 8,000 tingka manla ubnai na ka benta san banai kenthi khnang bakan kershani ki. A comprehensive survey was conducted and it included 1,400 street vendors who were part of this survey. And in the first phase, we prioritized Kandailat since it is the most important, the busiest commercial area of the state capital. Masora kala penpau ya ka jing sokya halor ka jingma ka ba ap ya ka mariang bat ki saudong saukun ha ka than bat penbena bakala penmi da ki jing perking ki bating e hasilenter jong ka surok na mau kedok sha sora bat ki jaka ba marjan haba ai jingkren shakilat pathai khubor ha shillong press club unong ai jingmut ka hima uba Allen West kharkongor ulaong balakhang ban shat jing shat hamadan bat panwan bam khana klem dayo jing bitchwa ula pentip ru baki kali ba wan kai syakatai kithan ki dei banwan ra ya ki pla ban thep ya ki jabo bat ya ki pasa med ansha tang ha ki jaka ki pala ai jingbet labatha ru ya ki nong jungok kai ki banabar ki bawan trekking banadu nang ni shakmat ki dei ban shim da ki local guide ban yalam ya ki. Number one, open picnic and open cooking will now be banned. Strictly prohibited anywhere along the Mapudok Sora Road. The same is not allowed in other sites and locations beyond Mapudok and Sora Road without the permission of the local Dorbational. Parking of vehicles with public consumption of food or alcohol along the Mapudok Sora Road is also banned.
Ka Non-Gazetted Employees Association jong ka KHASI kan penlong ya ka jingyat pajba ka bajai-jai na William Point ha ka apu pratarik naitung bandawa man palaj no ya ka tulap amduna ya ka khat ar benai na ki saupu ar benai ki bedang sa teng. U Presiden ka NGEA UBM Sangma ulaong bakani karai kalong hadien ka jingyaki ka belan ne khat ar sngi bat kam shimlayo ya ka nugu ka jubab. Ya ki sin jam ki bahadien ansarai hadien ka jingyat pajba. I'd like to inform all our citizens because we are not getting our salary for 42 months, so we have the protesting from the 7th July till that. 7 तारीख से अभी तक हम लोग स्ट्राइक कर रहे हैं, चीट डेमोन्स्ट्रेशन, साइलेंट एंड चीट डेमोन्स्ट्रेशन। अभी तक जो अथॉरिटी है ना, वो लोग कोई भी अभी तक जवाब नहीं दिया। Da ka jing shlur ya ka jing shit ka ba lai pusan degree Celsius ki pulit penyat kali hanong po ki layai beteng ban penyat ya ki kali hakilat ki babun beriu ha pedeng ka jing shit kerang jong ka sun beneng ba ka jing duna ka jaka ka sngi bat klem kanu ka jaka ban pen pangat ya ladi ki layo ya ka jing songu na ki nong lek nong wan ki nong shong shnong ki la kentu ya ki bor penyat ban pen biang ya ki shatri ka umdi bat ban pen tre da ki pali ban kersha ni ki nong tre ba kamat e. Ka Khatsau Pra College ka badon hamairang hinne kasni kala penlong ya kasni penkop burom ya ki samla pule ki beladep pule ya ki kerdan jongki hapo kani ka college nado usnem arhaja apu ar hado usnem arhaja arpusan ki samla pule ki bela pendep ya ka jing pule ki badon kumba South Park handai pusan ngut ki kentup ya ki tu ki bela pendep ya ka kerdan pule BCom honors but BA honors kini ki samla ki bela pendep ya ka jing pule ki daina pedang ki kendiat teli ki batch banding e ban pas na kate ka jaka pule na do pelaseng yaka hausnem arhajar khatnyo hamairang Eastern West KHASI Hills District nalor ka jing sam yaki sirnot pendep yaka college kala samru yaki tablet shaki khna class 12 kum shibanta jong ka jing thmu jong ka sarkar. Ka Office jong ka Director General of Police hinne kasni kala penkop burom yau Alan Marbanyang bat ka Wandalin Emyong ki bala yo ban Korea ka takmak siar ha ka World Police bat Fire Games ka bala long ha Birmingham Alabama usembut Menteri Rangba ka jela ubadai pet ya ka tanat ki kampo yeng uba Preston Tensong ulayaro ya ka tai ka jingjob ka bansa jingken mau jongki da ka boong baban yo ya ka takmak siar bunsin ka dei tang ha jing pho sniu Henry Lingba ka jing IT lut bat ka jing tari shitom ka Meghalaya kala penlong ya kata ka jing angnut sya ka jing shisha kani ka jing lek men ka long ka por jong ka jing sarong bat jing ai mensiam ya ka jilla brok away da ka barakhe ya ka jing job jong kini ki arngut ki nong ile kai bakerpang ha ka kerdan jong ka perthai brok away. Family of these two great leaders, two great son and daughter of Meghalaya, Wandalin Semyong, Alan Marbanyang, along with your parents, your family members, God will shower His blessing. I am very sure you will continue to aim and to have also the ambition of getting more laurels. La sedang ya kemairang Super League Arhajar Apusan Hamadan Dom Maulum Pendeng Umyong u Presiden ka MFA uba Hamletson Darling ula play ya kanika lempung ya lekai football but IT ka kaliket nongpang Shaka Sports Association jong kanika than lingba ka Chief Minister's Special Development Fund ha kanika sni la saki ya ka jingya kun baningkong jong kanika lempung ha pedeng ka Mission SSCC persha ya ka Mission United FC.
Mentang ini pe ya kajing long jingman kasun beneng hadura. Kajing kriat kalong 4% Celsius ber kajing shit kalong live sau degree Celsius. Kajing siam ka hau kalong nyop kendai nak shispa kajing hap slap kalong kat 0.5 mm. Mentapat ini pai kajing long jingman kasun beneng hanong ba shalong kajing kriat kalong 4 degree Celsius ber kajing shit kalong 4% Celsius. Kajing siam ka hau kalong kendai pau nak shispa ber kajing hap slap kalong 0.2 mm. Kat bahajo waipat kajing kriat kalong 4 degree Celsius ber kajing shit kalong 4% Celsius kajing siam ka hau kalong kendai pau nak shispa kalak bandon kajing hap slap ber kajing tit upar thar ki babon ki jaka hadura shalong bat jawai. Dia palok katung ila poi syau bekut jong katuk kubah jengi minta kejan mit hadu mendai syam biawat pila syai kesni kublai pibaro.